donga nga penpau nungkong e ke Jesu mo ko bakraw ya ublay bawa ayah nga ya galat bangan yo ya ka ban Yesulok hakan ke Christian Home Sunday lamba kan ke channel ke jongi ni priam smob hai phi baro ki paralok ki bapek ya kan ke channel ublay un kerku ya phi ki bentan na katien ke jong blay ki ba ngadon ya ka ban Yesulok hakan ka por kalong na the gospel ke jong Matius kalundong ke basan khat sau khat san khan reu ki chukhat bat ki kinten ki baong kumne phi long ka jingshai ka perthei mla ban buri ya ka shnong ka blabu haluru lemne kim jutang ya ka syarak bat bu ya ka syang abat bu ya ka po ka syang ngrei ha ka ding pen yang syarak te ka penchai ya baro ki bahaying kedkhot kebakan reu kong kumde to penchai kumtai ka jingshai jong phi hakmat ki breu bakin yo i ki jingle baba jong phi bat yo ya ro ya pa jong phi ubah ki beneng phi long ka jingshai jong ka perthei kini ki kinten ki ba ujisu ukran ki kentrop lut ya ki jinglong baba baro ki ba ngila ban shem hakan ka kitin ka jong blay ka ba mangi kom ki long yeng kristan mudai ya ka ban ko ki ba uway po uway udkhot jong ka balang udai bandon ladani ki yeng kristan ngimlong ki jingshai jong ka perthei ne lada kata ka jingshai ka badon ha ki yeng kristan jong i ka lipdot ka jingkli ka babi hangno ka balang ka jong blay kan yeng hang ne perthei halor jong kini ki jukhot na ka tin jong blay ka phang ka bangadon banbu kum ka jing Yesulok kalong ki yeng kristan ki jingshai ha ka perthei kadon kawai ka jingong ha ka tin pareng ka basyo tana kabiadai bat ki yeng kristan kapapensrim ya ke jing i ki yeng kristan bat kata kalong kane Christian home is like a lighthouse. It does not ring bells or fire guns to call attention to its luminance. It simply shines and shines in the darkness of the night. Habang apang klakasi gani kakentian kalong kumne kayeng kristan kalong kum kayeng tuba jing syai kam jutit diki baje nesiat diki suloy bakitu ki jahat ki badon kam ya ka jing syai ka por men kin yo sngew ya ka jing sawa kin pet syata bat kin yo i ya ka jing syai nrei kata ke jing syai kataba bat kayai thaba ke jing dum jong kame kawai ke jing sya kaba baro ni snuk thu kalong ba ya ka balang la pelong da ke jing snok lang jong ki yeng kristan habang iong ki yeng kristan ka theu bat mut ya ki breu ki ba syong hakan ko no kayeng kalak banlong kayeng trap kalak banlong kayeng dulan paki be kalak banlong tang kayeng wai kabak kentuk ya pa ya kakmi ya ki khon bat kiwe ki khot badon hakata kayeng ki blalong kristan ya kata kayeng ki ong kayeng kristan kayeng kristan kalak bandon way ne armut kita khot apdeng jong kibabon kita khot jong kata kayeng ya kata ni ong bagalong kayeng kristan kawai ke jing sisa ka bangila ban snut hu kalong ba
ya kabalang hi la pelong da kajing yeslo lang jong ki yang Kristan. Kajing telot bat kajing klain jong kabalang kalong haki yang Kristan. Kajing don jong ki yang Kristan kiba klain hakajing long bensem ki pen klain ya kajing syakri bat kajing long bensem po jong kabalang. Halor jong kane kaphang ki yang Kristan ki jing syai ka pertei. Ngan bu yakini ki artli ki mat ba ki yang Kristan ki dei bandon nang ba ki la banlong ki jing syai jong ka pertei. Kabenta kabenungkong kalong ki yang Kristan ki ba kup ya kadur jong Jisu. Banlong ki jing syai ki jong ka pertei. Ngidon kam ban kup ya kadur ki jong Jisu ha ka jing em ke jongi. Ki paralok baye jonga don bun ki yang Kristan ki ba snup tenat banwa ya ki dur ki badon ki ki jing tho ha kamra shongkai jongki bat kata ka jing tho ka ba ong kumne Christ is the head of this house. U Chris ulong u kli jong ka ne ka yeng kalong ta shisha ka basnyo ba ki yang Kristan ki penlong ya u Jisu u kli jong ka yeng ge jongki kayang Kristan ka ba u Chris u don haka ka ba u Chris ulong u kli jongka bat ka ba ki dkhot jongka ki shrim ya u Jisu ki kup ya ka doru Jisu kilong yeng ki ba sup bat ki ba kemen bat ka beneng ka don hangta unang wai syam mensem haba usyam baka yeng jong u kalong ka ba sup ka ba kemen uruai ya ka dikejing ruai. Oh haleluya ngala sup laplait far yang abado nga komen nga scam nga yeng badon u Chris kalong ka beneng ki paraba lok bayi jonga haba u Chris udon ha kano ka yeng ka jing syai ka jong u ka don hangta bat ka perthei ka yo i ya ka ta ka jing syai. Nrai ka basno si pi pralok kalong badon buon ki yang Kristan ki bom ailat yau Jisu bon long kli jong ka yeng ka jong ki kadon kuwei ka jing tu khana baladon kawei ka thna samla ka balapian ka tudan ji pule jongka kalai interview ya kawei ka kam long hikai ka kawei ka school mission u pastor u badai ban nia ya kata ke interview ula kli ya ka wong heb pilong Kristan kata ke kena samla ru kelai juba o pastor o ngalong Kristan bat ngalong ru iru hot jo kabalang mentang ngalong isketri jong kijing sekentai po kabalang bat ngalong ru Indo yalam ya ka standing kuaya jong ka presbytery ha ka banga ngadon. Pastor umchim ongai ya ka. Bat kani kasamla kentai ka dap de kijing lungo. Ato balai bo pastor plia ka heb pilong Kristan. Haba kalade ban pendap lut ya kitu ki particulars baro hak application ka bakap ha. Kabakan ru ya kejilong Kristan jongka iki qualification ki baka kadon but iki experience ki baka kadon hakabia dai bat kane ka benta ngadon bangan ong kume kalong kabasuk bangin kam yilade bang ilong ki Kristan namar balakhayangi hakaniam Kristan namar baki kmikik pa temen jongi kilong ki Kristan bat namar bang yakit ya ba yakikam jong kabalang haki district haki presbytery bat haki sinod bat kum ta ter
Henrei kalong kebae bangin kum ukristan. Banlong ukristan ubashisha. Ngidei ban kop ya kadur Jisu hagajing kajongi kabaman la kasngi. Nang bangila banlong ki jinshai haga pertai. Unok ruai shemen sem uruai ya kan ke jing ruai. Ai jing bhabreu u Jisu wat I hanga. Duri basnoret batlen bat bashisha. Amen sem ublay jing long jonga totre. Hadu jing bhabreu u Jisu wat I hanga. Kum kiyeng Kristan ngidai ban ko ya kadur ke jong Jisu haga jing ke jongi. Nang baki breu kin yoi ya kata kajing syai kabaton hangi wan I yala upara marjan kumba I yala de ban I ru ya ki long shun ki jongi ban le bha ik bale sneu yagi ban tuai nak betak itu ki batim yangi banom siu kliang da ka basneu ya ka basneu ban yarap ru ya kitu ki baton kam ya ke jing yarap ke jongi ban ma ya ki bale sneu yangi kine baro kilom ki jinglom ki ba Jisu udon ban ukop ya ki kabambangi kum kilong yin Kristan ngidei ban kop ya ki kumbangin nom la ban buri ya ka slong kabelabu halor jong ulong kum taru ginom la ban buri ya ke julong Kristan ke jongi na ka perthai ka tip yangi bangilong ki Kristan bat ka kmil ti nangi ya ki ki babha kum ta ngimdai ban buri ya ka ni ka julong babha ke jongi ngidai ban penpau ya ka ha ka perthai bangilong shisha ki jinshai ki jong u Krist ka benta ka ba kiyeng Kristan kibadon hasenda u Jisu kaneru kalong kabadon kam bangin long ki jingsha jong ka perthai ngidon kam bandon hasenda jong u Jisu haki klemat barwo jong ka jingim kadon kawai ki jingruai ka babaro ngi Jisu tunat ban ruai yaka bat kata ka jingruai kar ong kumde hajan u Jisu hajan u Jisu to yaisa habadom ne habashai nakalunti wat pai hajan u Jisu to yaisa kayeng Kristan kabadon brobor hasenda u Jisu kalai naki jingpang mangkarian jong ke jingim kalai naki mangkarian jong ke jinglong mensem bat kalai naki jingriam ki bau soitan uriam hadilan dia ki jongki kilong ki yeng Kristan ki ba peli e ki so ki ba tiang ki ba life hosha ki ba nrup hosha bat ki ba shispa sha bat haki ba kum kita ki yeng Kristan ublei ushania ya ka kam ka ba kraw ke jongu ka yeng Kristan kabadon hasunda jong Jisu kalong kata ka yeng Kristan ka ba ke jing hikaya ka ketin jong blay ka don haka bat ki jing yaro ki jing duai met bat step ki don hanta ki ba kom kita ki yeng Kristan ki don ka jing yadai ka bajan bat blay bat haba ki don ka jing yadai ka bajan bat blay kin nom bakla na kalenti ka bakiyai bat kinom habru hagi jing pencoy ki bau soitan uriam yaki lada ngi jengai na ublay kalong kabasuk yangi bangin liat hagi jing pencoy ki jong neus jong ke jing dong ki paralok ngi kenmau syap hang jong u Petrus ubalong usenran ubahakmat jong Jisu hapalakem yo Jisu ka perket samane ulabut yo Jisu na jengai hadu bandapoi hayeng jong
Kayafas uramba alendo. Bat hang taru simladon hajan hasinta jong Jisu. Uyeng sajngai jong Jisu. Bat haba uyeng jngai no Jisu. Ulen laisin bau itu yau Jisu. Jindalau Petrus udon hasinta jong Jisu. Ngamut ban ong ba unomlen bau itu yalau jong ukenrat ujong u. Habang ipule ya kaktin ublay ukren hangi. Bat ngitip ya kijimut kijong u. Unong ruai ya kani kijing ruai. Kijingmut kijong ublay. Ha Bible kilapau. Tibalong yaine jingnom jing shisha kabakra. Jing kular don bashisha balapan scam dasnam kam kode yakaksia bat paila kodota ki prolog bai jonga ni snow habang ipule naka Bible ya kaying kejong utimoti usyakri jong uble kaying kejong u kalong kaying kaba don ya kejing hikai ya kaktin kejong uble bat kumta utimoti uklalong uatier bakodor jong ujisu ubalong ru ujingshai jong kapertai na kaba apostol Paul sneng ya ngisnutho ya kejinglong kejong Timothy bat ya kaying kejong nrei mame to yaine hakitaki ki ru yakibame melanang bat hakibame la penget scam yame dag batip nano melanang yaki bat namendang kulong melatip yakitaki jingtho bakhoi kibala ban penstat yame sya kejing penem kabahau Chris Jisu dai kami bat ke kemi jong o kibala pesala pja yau Timothy nadu baudang khunlo ya ki jingtho ki bakhoi kat ban penlong ya apostol Paul ban itu ya kador ke jong o bat ban yalam yu kat shaba ule haba ule ban yalam ya ke gospel apostol Paul ai ya kene ke jingken tho ya kene ke ying ke jong Timothy habang akmau ya kata ke jinget baklem arsam kami kabala syong nungkong hakakyau jombe kalois bat ke kemi jombe ke unity bat nget scam hameru mame na markata kokon bai jonga to pentlan yalade hakajingai kabau Chris Jisu kane kalong ying kajong kalois kajong ka uniki kibalong kameye bat kakmi kajong Timothy kalong ying Kristan kabadon yang kecil kai kakitin kajong play kabalong kanuksa yangi bangidei banbud yaka nalor kabahikai ya kakitin kajong play kiying Kristan kidei ru bandon kajing ruai yaro ya ublay kijing tuai banya sulok batu man lakasni habang ipule ya kakitin kajong ublay ya keren batni kumbala kedau syakmat pat habang iduai ya keren bat ublay ni pentip ya kijing don kam kijongi au ngiyatu ya kijing kijongi pat nipan ya kabor nau baun bat scam ya kajing kijongi kajing duai kalong kajing ring mensim bat kajing penhiar mensim kejong Kristan kalong kajing kejong Kristan kiying Kristan ki bom ju duai kilong jengai nau blay pat kim don ya kajing yasno patu kumta habawan lenshop kijing bat kijing tenju
haga jingim ke jongki ki kloi ban klan bat ban phaidit jing duai long men sim Kristan usngau pengat naka kabor uyo hapor ban yaw ban le bonen sngau pha ka jing duai ka long kabor yak ying Kristan kalong ru kadawai ke bala ban Kristan yangi ban sakhi yau abawan kijing bat kijing tenju haga jing im kijing Kristan ki bale stem ban tuai kinom la ban penpau saka perthai bagi long kijing syai kijong ka perthai ilio sgau kumto pralok yang itu ki bentan ka ketin ke jong blai ujisu ukhot ya ni ki Kristan paro waduong apa pilong ki jingshai jong ka perthai to penshai kunta ya ki jingshai jong pi hakmat ki breu wakin yo i ki jingle ba jong pi bat yo ya roh ru yo ba jong pi ubah ki pleng ublei un kerhu ya pilang barot ki prolog ki basngam bagi bape ya kan ke channel la ka peta ka purom ke jong